Heroi troai ngai ngui blaze isin pat ning upor kabang la ban 1GP way ai ki baju it ban snap ban sha score ka ting ka jong blay but nganget ye ka phin ai ka por ka jong pi ba phin snap ye ka ting ka jong blay ha ka ni ka sngi ba ka ting ka jong blay ka bang adan GP way ki samla mat borok ki bepet kata kalong ngai ka teng ni khubor ayu ka jingjia ha ka kper Gethsemane ka hikai yangi ayu ke jingjia ha ka kper Gethsemane ka hikai yangi kata kalong ka ketien ke jong blay ka bangin yu puli now Matthias kalong ka art pun rio ka di khot ka balai pun rio do sau pun rio ngin yu puli ki di khot bible but ngadon lightly ki mat ki bang kwa banyan sam pi ha ka ne ka sngi Matthias kalong ka art pun rio di khot ka balai pun rio hadu ka ba sau pusan hadu ka ba sau pun rio but kamat ka bringkong ka bang kwa ban pi kalong ba ka jinghikai ka bang yo ningkong na kani ka jingjia ha kani ka kper Gethsemane kalong bahapadeng ka jingkoldit ka jingsngausi jingsngau pisa kumban yam kadayangi ya ka bangin rung sya ka jingduai habang isngau koldit ngisngau si ngiso khang nang ta de ngiso kumban yam o ka bakantien ka ba sngo snela prakhat so kuman yam so koldit sngo shitom ka ktien ka jong blay hang ni kai thu ingi ya ka bangin rung sha ka chingduai u jisu ktien ka jong blay kom ni anda kum tau jisu lawan bat ki sha ka jaka bagi khot Gethsemane bat u do ong ha kisanran to yo shong hang ni kat bangan dalet hang tai banduai ti haba ula shimlem bat u yo Petros bayaki arut ki khun usebede usdang ban sngosi bat ban sngo kodit aba kum tau lo ong haki ka mensiam jonga ka sngo pisa kat ban sayam ye shong hang ni to ya apru lem bat nga haba ula let cheshwa khndiat ula dem de peluk bat ula duai ura ong ko kpan jonga la da don lat to ai be kani ka khuri kan yo lait no nanga penban om kumba memon ong ka kting ka jong blai ling ba kani ka jingjia kani ka mat ka baningkong ling ba kani ka jingjia ba ling ba kani ka jingle ka jong jisu ka phalang shika gm ka jangaru shika gm ka jong pi we ru ka ai jing ka yangi bahabang idan hapreng ka jing kordit ong ka kting ka jong blai hane por jisu dan hapreng ka jing ngosri udan hapreng ka jing kordit ka mensiam ka jing ka sokuman yap namar ba jisu stang khindiat por un hab ban shimno dia kani ka jingsha shitom bat ka jingyap halor ka ding phna tagadau ka mensiam jong ka snow corded snow si bat sokuman yap ong ka ktien ka jong blai henry ka ba snow tnat habangi puli ka ktien ka jong blai kong ba u jisu ula dem da pelup banduai hot ula khotlang ki sunran ka jingu henry haba ulet banduai u shong marwei banduai wong iki sunran up khindiat ngan let khamang tai khindiat ban pelut bor ban duai ba kum taru kani ka jingkai lima ka kting ka jong blai ka phalang sanga si phi ki khun ki jong blai ba ki samra ba baur ki pe ni khubor bangam tip kanun plan ji phi ni ka sngi phi don ka ta ka jing sngosi phia lima ka jing sngosi ha ka babun benta ha ka jing em ha ka donut ha ka jing em ka jing ba malang ka si ha ka jing shem ka jing ba malang ka si ka jing cordet ngam tip ru kat no preje pi ni sngi pila so ku man yap ru ngam tip kala ban long li ma ka jing pang jing stam kala ban long li ba ka jing anti jing pi sngo si sok thang pi so ku man yap pi so ku ba long blong jisu ma so ku ma mensiam ju kan so ku ma kan yap no kata jingling pi sa ngam tip kan no preje pi ya ya kan ni ka linti ku ba jisu ya henry ka ba sutnat chapong jung jisu ka ting ka jong blai kong ba ula rung shaka jing duai ula rung shakata ka jaka ka batang ma marwei bat ukpa jong ula rung shakata ka jaka ka ba omdan sha el kisanran bekin wan ringkat bat ho ju ang ki up khndiat hang dengan let hang te den kwa yanu ru bandan hang ta henry ukwa tang ma bat ukpa jong ukwa be tang ka jingkran ka ba marwei bat ukpa jong kani kalong ka khubol ngai phi ni ka sngiru kamat ka bringkong ka jingjia Gethsemane ka hikai ngai phi bahabang ya limba ka jing ka jingele ka jing kodet ka jing sosat ka jing im ka sokum man yap na kwa banong phi wat num phai lat chawai wat num wat lat chawai
wat num perkhat da kamway wat num le da kiwe ki kam wat num ongan penyap noi la dia la ngan penjot la dia la ngan le da kiwe ki kam bat ngan le shibun kita kilenti ki mam pen subhayu blai ngam teu nan pi ni si pi dan pen ke jing sngo si ke jing pai do non dan pen ju pi bai pe ni khubo dan pen pi ro ni si pisngo si la ke jong em piso dan lawai piso kombalakut kan mau kan ni kawai habangi pet ye ke gm ke jong jisu ka ktien ke jong blai kong bo jisu urung sya ke jing tuai urung sya ke jing kran ka batang ma umarwei bat ukupa jong kan pen ju pi ni por pidan hapden kata ke jing lenti ngapin slur ye pi ni por ngamen si pi ni por be pet ni khubor ara pidon na kan ke lenti jo ke jing snosi jing kordet snow komonyap jing so sat to le ka bo jisu le rung sya ka jing tuai rung sya ka jing tuai khang ye ka kamra ka jong pi dem pelup ko madam jisu wan tuai rung sya ka kamra rung sya ka bari ka jong pi bat utrai pelut ye ka por ka jong pi ba utrai a ye ka por ka jong pi ba utrai tang ma pi marwe ba utrai ban tuai ban pan bor ban ye kren bat ublei hapreng kata ka jing e ka jong pi ke ka pi shem namar upor ukan na po Filipi ko lang basaw ka banrio ka Bible ka bangi jipuli ka Bible ka bangi jipuli ka omno wat nom khuslai en re haki aka baro da ka jing duai ko ki khon ki jong blai tungin long gembolong u Jisu tungin long gembolong u Jisu hakaba habang yat ling ba kini ki jing e habang yat ling ba kini ki jing shem habang yat ling ba kini ki aka baro kejing sngosi kejing thang kejing em tongin rong sya kejing duai kala belong pi sngosi naba pila do no ya no re no na yin sem ga pi ne kala belong pi sngosi na naba kijia anti jong pi shem kala belong pi sngo du khaman sim pi so kuslai man sim yakini ki lenti ka bangi em ha ka perthai ki jat kejing kendo kejing shem kejing sasat lani pi iba nang ni khmat kejing e kan wan bat kum ta ter kay kabang kwa ba nang ipi kalong ba dongin pet nuksa no Jisu haba udan na preng jing sosat udan na preng jing ngosi jing kodet kaman semo jong ulet banyak kran bat ukupa jong kani ken kalong kanuksa ka bakraw habang idon na preng jing ke jing le habang idon na preng jing ngosi ke jing em let ken banyak kran bat ublai wat nam wat lat na way wat nam let ki brio wat nam let shano Hawat syat hu yaki ong yaki kersan jing dua ise nga na mga nang jing han ringim day pat e ka bangin lek ya ka ban pan jing rap nang no wat jing rap nang no ban ye kersan jing dua ngi ye kersan ki khon ki jong blai pra banget nya ban ye kersan han rai ka don kam ba manga ma pi shimet akum kata ka jing anti ana pi don nang por kata ka jing anti rung marway marway mapi bat ublay rung sya ka jaka ka bari rung sya ka jaka ka bajeliu tam jong ka jing tuai rung sya ka jaka ka bajeliu tam jong ka jing de ka jong pi ba ublay basdang banya kren basdang ban wat yo ublay basdang ban pet sya ublay basdang ru ya ka ban tuai hapreng ka ta ka por nama ka ktien ka jong blay u Jacob uang ini kentien mo na po kalenong ka basan u Jacob ka dekat bakhalai ong don unuru ubasha stam hapreng jong pi do unduai yang ka ktien ka jong blai don na preng jong pi ni gisngi pi sha stam lane piat ni ba shibon ke jing ane piat ni ba kani ka jit kalenti ka bangiya ya preng shibon kita ke jing sham kita ki aka baro ke jing em kan mau kani ka wai dongin rung sya ka jing duai ya ro itrai kata di kemat ke beningkong ka pen mai pi ka jingjia kper Gethsemane ke beningkong ka hikai yangi bah preng ke jing jinjar jing kuslai ke mensim ka donot rung sya ka jaka ka bajeliu rung sya ka jaka ka beritam ka batang mapi bat ublay banyak keren banyak slok bat ngisepet ke baca hadian bau Jisu ulah dep banyak keren badu kepaju bat kamat ke baar ke ba kwa ban aish pi kalong ba kamat ke baar kalong ka jing hikai ke baar ke bangiyo na ke jingjia ha ke ne ke kper Gethsemane kalong ba ngi hab ban ya ding ba ke jinglong marway bat ba kita ki ba pikmi lenti bat ki ba pi kin no ye pi marway bat kinum skau thu ye ke jing jong pi ka jaru ha ke jim jong Jisu u haban ya ding ba ke ne ke jinglong marway uhab banyak di makan ni ke senjam ke bau haban jam marway nang ni syakmat
Kani ke hikai yang ai pi ku ki khun ki jong blai rangi puli ne pon na khot ka ba sau pho kting ka jong blai kom ne wan ti he kita ki sunran bat ki shem ba klio thia baulong hau petros wa phimla banya ap lem bat nga shipor tu sharai tu dwairu ba phin omlet chapo ka jing pen shoi ka man sim shisha ka smart henry ka do ka tlot ti ha ka ba arsian pat ulet no bat ula dwai udo ong ku kpa jonga ra omdon lat ye kani ka khuri ban lat no nanga lemdang di ye ka tulong ka mon jong me haba ula wante ula shem baklio thia pat na baki khmat jong u ki lakhya ti haba ula e no ye ki ula let no pat ula dwai ka balai sin udo ong pat ye ki ju ki kentien sam pinam kani ka jinglong ka jong u jisu lai sin le ban dwai show kpan jing u hapeng ke jing e jing jar kanir kolong ke jing kai ngai pi bahabang idan hapeng ke jing e jing jar ke jing anti ke babon tongin rung khambun pelut ke por khambun bangin rung she ke jaka ke bari ke jaka ke balong ke jing dwai rung khambun rung bun sien she ke jing dwai haba pidan hapeng ke jing plat rung bun sien she ke jing dwai haba pidan hapeng ke jing e jing jar ke jing em jing kuslai jing pisa ke men siem jing ya linti ke be kita ke jing ya linti ke khoram ke lomba ke duriau ba ke piat lima ke ding ngakwa ban ong ipine por rung bun sien sha ke jing dwai rung bun sien sha ke jaka ke bari ke jong pi bat ublai kata kalong ka jingkan ma yang ipisi sien bat hang ni kamat ka baar ka bang i hadien ba jisu ula dep bandwai shisien ula leit ben pet ki sunran jung ulong to se ya shonglang se bandwai bat nga bat hadin nang tau leit bandwai bat lohan sai sien pat kini ki sunran ki yo thia bat kom ta lingba ka ni kamat nga kwa ban ong ipi kadon ka por ha ka jim ka jingi kumi khun ki jong blai bangi hap ban long kum u jisu ya lenti marwai wat kisenran jong jisu ki badon bat u senda henry hapor ka ba jisu udon kam la banong tarukom ha ka por ka ba jisu udon kam me ka jingkar shan jing dwai ka jongki lani ka jing don kat ka jongki bat u penban ki yothia nganong e phi ka jolong gum ta ha ka jian ti jing kum ki khun ki jong blai ngi hap ban ya ling ba ka jing long marwai kita ki ba iet ki sunran ki jong jisu ki ba u iet ladon bat u da ki lais nem shiteng ladon bat u ban ya bat u ban shong bat u henry hakapor ka ba ka klemat ka ba u jisu u ya lim ba ka ni ka jinglong ngosi so kuslai so kodet bat kum ju ka mensim kuman yap ha ba u pet pa di ki sunran ki yothia kim pushe ang laban ong tarukom mo kim so thu ang laban ong tarukom ya ka jingya denti ka jong uni u kan rat jong ki blong u jisu kris kim so thu haga jing shala perkhat la dei bangki bakinya dwai lang ibat ujisu ane bakinya shong mit lang ane kini kiyo thia penban bat ujisu marwai ushong bandwai haga jaka ka bare ngakwa banong ipi kani kamat ngakwa ban penken mau ipi bagadan ka por ka bangi kumi khun ki jong blai ngi hap ban ya ling ba ka jinglong marwai kadai ka jing penya lenti ka jong ulai ya ka bangi ha banya limba ka ni ka lenti ka bangi ha banya limba ka jinglong marwai kata ka jinglong marwai ka ba omdan manu ban sngo tho yepi omdan manu ye ka ban yarap yepi omdan manu ya ka ban don ringkat bat phi hajan kanan ko por ka ba ki brio kim so tho yepi kanan ko por ha ka ba kita ki ba iet ka jong phi kim so tho ye ka jing he ka jong phi kalau kau por hakaba kita kiba pipi kemi lenti kim sno tho ya kata kecinya lenti jong pi kim shempang hiru kila bolong nu sunran mo ki sunran ki jong jisu kidi kiba iet ki jong jisu kiba saklang kiba don lang hani kim sno tho ya kecinya lenti ki jong jisu ki yo tia labon orang kom kim da perkhatan ya kata kajing snosi kecinya lenti jong jisu bat katakan kalong ruah ke GM ke G ngam tip kon pen je pi pla ya yang nanti bat ki bampat ya ru kala berlong kon ke por ka ba ubloi un pen ya nanti pi ding ba kata ke G nanti jong ke jinglong marwai uji su ha ban ya ni ma ke ni ke lenti berlong marwai u ha ban dwai
But marway ru uhap bansya pensitom. Kisran jung wat u Petrus buangan daringkat bat u Jisu syadu ka jinyap ru nuat bandan hajan. Marway u Jisu uhap banyat ya kene kelenti. Bat kay ka ba kwa banoi pi kalong ba komi khun ki jong belai. Karon ka por ha ka bangi ngi hap banyat ni ba ka jinglong marway. Dan ba so tho ye pi ya ka jinyat enti jong pi dan ba sngo tho dan ba syempang dan mono ban laban ong na hatar kom ru wat ka kentin ka ba kham e dan ba ker hiru ya ka lenta ka jinyat enti jong pi Henry kan ma hau ka ni ka wei pat la ra pilarung she ka jaka ka bari ra pilarung she ka jaka ka jinyadei ka ba jantam ka jong pi ba du blai ra pilarung she ka ta ka jaka ka jingduai ken ma ko ne ko wai wala barok kinum sok tho ye pi wala barok kin e no ye pi wala barok kin yo thia kumba yo thia ke sunan jong Jisu wala barok kim ker ka ta jian ti jong pi don uwei u baker ye pi kata kalong utrai Jisu u belong u belai kala jateng ha ka jim ka jong Paul ngenya pulien apo Timothy kalonong ka besau Timothy kalonong ka besau ka dekat ka bakat real kong kum ni ha kata ka jingesat daning kong jonga omdon manu bayarap yanga Henry baro kila ino yanga wat ai ba onyo ya kata haki Henry utrai ula yeng hajan jonga bat ula ai bor hanga knang badanga onyo pendap biang ya kata ka jingelap bat baki gentle baro kinyo snow tela pelat yang ana ka shintur using ongga keting ke jong ble upol ha ka jial anti jong uru la don ka pole ha ka bau hapan ya marway kalan ka jingjia ha ka bible pinna pulen ikam ki apostol ha ki lenong ki ba ar phau khli sejrong la ngam bakla ki ar phawai ar fu ar ter pin i hang tu ba kumno ba u pol hapan yeng khmat ki nong sinshar ki ba kraw ki betri ban pin inia ya kata ke jinglong kestan lane ban pin inia ya ka gospel ka bau yalap ban pin inia lane ban yalap ru wat sheki ya u Jesus Christ but they ya kani kin bau pol ong they hang ne bau pol ong wat Henry baro kila i no yanga ngahap ban yeng marway kalong ga jia anti ka bangiru dan ka pol ni longkom da ngilong kom long upol marway ngi hap ban yeng lala ka yeng ka jonga kam shakri utrai manga marway ngan yeng ada ka yeng ka jonga kam tre ban priang utrai Jisu manga marway ngan yeng kumbo ong ko to jing ruai mo lada baro kin eno nga marway ngan eno ngan but utrai Jisu karau kai ka ba kwa banoi pi kolong ba upolu ka jianti ka jongwi jongu hakani ka jian sai da ka jongu upol ong ngahap ban yeng marway Henry ka dekat ka bakat nyaw wasnat udis upol om no wang Henry utrai ula yeng hajan jonga bat ula aibor hanga ong ka ketien ka jong blai utrai ula yeng hajan jonga bat ula aibor nga ken mau ni ko wei balada piyat makanali magkata ka jinglong marway ken mau ni ko wei la barokin ino labaro kin lindat no ya pi labaro kim so thu ya ka jian ti jong pi ken mau ka ni ka kentien bo pol ong Henry utrai ula yeng hajan jonga bat ula ai bor yanga ya ro utrai lada omdon manu ban yeng bat pi hapreng ke jinya lenti ke jong pi ke jing kita ke jing e ke jian ti ke ba bon jaj lada omdon manu ban yeng bat pi lada omdon manu ban so thu ye pi omdon manu ban dan hajan jong pi ke por ba pi don kam ken mau ni ke kentien utrai un yeng hajan jong pi ya roi utrai un yeng hajan jong pi lada omdon manu ba yeng ko ki khun ke jong ble ni ke sngi lada omdon manu ban yeng bat pi hapreng ke jing e lalong ko ma pi marway bat kani ke jing e ke ba khmat ka fiat omdan manu bas ngotho omdan nang rap ha ka diang ro omdan ka mon omdan sadian omdan mapi bat kani ka jinge ka ba khmat ka badon kani ka ba he ngaban ong tarukam ka badon ka khmat jongpi Henry kan mau kani ka wai o try unum eno epi undan hajan
lara pila rung shika jaka ka bari tam lara pila rung shika jaka juga jingduai lara pila rung shika jaka ka ba jeliu tam juga jingduai ken mau ko ne ko wei da lele utrai unum e no e phi undan hajan jong phi kumba ong upol wong kamno khanang ba danga on yo pendep biang ya kata ka jingalap ya roi try lingba kani ka jingal enti ka jong phi ka balong marwei ka jing e ka fia enti marwei lingba kata ken pen long ka jingalap ya ka gospel shaki badan kaman tip ya ka e ka bo bleule e ka jim ka jong phi komo pol ngayeng perang khnang ban pendep ya kata ka jingalap ka gospel ai baling ba kata ka jing e ka jingele ka ti jong phi marwei kata ka jing enti ka phi marwei ba ka jing e Henrik mo ipiu beli numi ino ipi. Ai bagata kajinya nanti kan longkum kajing yalap gospel bagi bagi mensim kin yo mat utra Yesus. Kin yo iya kajing krau kajing utra Yesus. Kala balong mo ipi, kala balong babaro kin ino ipi marway. Kala balong babaro kin ino ipi marway. Kin lendet no ipi marway. Kin ino ipi marway. Oh pinhaban ya lima kelenti ke marway. Pinhaban ya lima kata kajinglong marway. Kemoy pi mene wat kiba iet kiba thon wat kita kiba pi khmi lenti wat kita kiba pi pida anglut bakin yarap ye pi henry kim don hajan jo pi kan mau ka ktin ka jong blai kong runa po isaya ka nong ba sau phui de khat ka ba shpo ko ni to wat shep tiang me naman nga long ring kat bat me wat skoma naman nga long u blai chang me ngan pen shai bor ye me hot ngan ye rap ye me hot en ka shani me de ka kti ka mon ka hok jong ang ka ktin ka jong blai u blai ong kom no wong to wat shep tiang naman nga long ring kat bat me wat skoma naman nga long u blai jong me ngan pen shai bor ye me hot ngan ye rap ye me hot ngan ka shani me de ka kti ka mon ang ka kting ka jong blai wat nom shep tiang ha phia di ba shibun ka jing phia di ba ka jinglong marway wat nom shep tiang u blai unum ino ye phi u blai un pen shai bor ye phi ya ka ba phin ye le ye ke to ki jinga anti jong phi namang ye men ga perthai u blai pen ya ni ba shibun ka jing ba shibun kin jinga anti ba de hang ta kan ba u blai un yo ban pen i ye ka bor ka jong bat kamat ka ba khat do ka bangi puli ne por kamat ka ba khat do ka jingjia kper Gethsemane ka hikai ngi bahadien bangilap dep banduai ban yekren tang shimet hapreng jingi bat ublai hang ta kan ublai un pin shat bor bat un bo apo jingi ka mensim baslur ban yekhon yi kita ki jing e jing tenju ha ki jingya enti jonge hadien bangilap banduai hadien bangilap dep ban plut por ba ublai kan mau kan nikawai kan don kan ka jing slur apo jingi ban yale persya ita ki jing e ha ka jing don kat ka jong tuai ka khot ka ba sau pusau ka khot ka ba sau pusan ba sau phru ko ngom ne anda kumta ulawan haki senran bat ulong haki to nang thia menta to nang ja thai ru hakmi ka por kala jan te on deno yo khun ubriu ha ki kti ki bopop to yeng nyen lek no hakmi ubadeno yanga ola jan hang ka kting ka jong blai wat hadin bau jisu la de banduai kini gedang yo thia e pat ker ma pat soker yu jisu hanai ka basutnat ka banga puli hande ngayo i hang ne por bahadien ba jisu la ban pelut por bat ublei ula ban pelut por ba kpa jing hadien ba jisu la ban duai ula ban pelut por ka jaka ka bari ka jing bat ukpa ju ka banga yo i hani ka kentien habanga pet ya ni khot ba sau pusan bat sau phun riu ngai i ya ka jing slur ka jong jisu ban let sakitai kin ka jing la ne ban let sakata ka jaka ban pensitom ya kalan kata ka boldness kajing shilur ban yakun badai hang taken bau jisu la shem yang lenti ban yap lo ka dingthna bat ka basutnat bahadin ka jingyap ka jong jisu umi pat badai hang taken kawan ka jingjap ya ro itrai kawan ka jingjap hang ni ka basra jisu amno ong to yeng ngin ye leit no pinang ka jinglong shilur jong jisu ong to yeng ngin ye leit no hadin boleh dapat pelut por ke jing duai hadin boleh pelut por banyak keren hadin boleh dapat pelut por ba unu kepajung ban keren banyak keren ban pelut por bun sin ba u kepajung hang taken u jisu da ka jing sluru ong ya nginyelet ban pendap no ya kita ki bawa kan kaman pendap bat ban job ru ya kani ken ka jing ya jente kom ta ke ko kwa panoi phi ka long ba ling ba kani kamat ka ba khadu haba pila dep ban duai haba pila dep ban yasat haba pila dep ban ya kren bu trai pila ngam ka ba jeliu ka jing duai haba pila dep ban pelut por ba utrai jisu ka jing duai ban pan bor na utrai u bleiun aya phi ka jing slur
ya roi troi wat la pihak banyat marwai henry pindan ya ka boldness ya kata ka jing slur ka jong phi banya khun ya ka jing badi hang ta pindong ngam tiang ya ni ka jing bangayat ngam tiang ya ni ka jing anti bangayat ngam tiang ya ni ka ba khmat ka ban hanga ngam tiang da lei ru em ngam tiang ya ni ka jingpang ka bangadon ngam tiang da lei ru em namar utrai u yeng hajan ringkat banga de hang ta ka nya ba phila duai ka men sim slur kan rong apo dono chung phi takadau uni u David ong kum no ka sam ka ba at pride ka ba sau ong baladang ayat ni ba ka tem ka sniu ka jingyap ru nganom shep tiang pinam kata ka jingbam shep tiang kamdan shu kanu ka shep tiang nakadau belai nakadau baladon ka jing slur ladap ka jing slur po donot nakadau baladep ban ya kren ban plut por ban panbor ban panjing el ni ban plut por u belai ban rung ka ba jeliu ban ngam shi ka tai ka ba jeliu tam jang ka jing dei ka jang phi ba u belai phim tiang shu tarau dewi ong ngam shep tiang abang ayat maka tem ka sugyo ka jingyap lada ka dei ngai phi ban yat maka ni ka tem ka sugyo jingyap lada dei ngai phi ban yat maka jing snosi jing kuslai jing kodet jing pang mensim lada ka dei ngai ban phi ban yat nginum shep tiang shu ya kata jingyat nanti namar ba u try u don ringkat bat ni bat kladon kata ka mensim slur hapo donol jangi takadau u blai ong yu Joshua hapo Joshua kalong ka baningkong de khaba khandai om no wang wat num khau et wat num tiang long slur namar nga ngan ya Joshua jong me yaro et roi u Joshua ya kran ba ublay u aiman siam yo Joshua wang wat num shep tiang daily ba kataken u Joshua u job ikithama kumba lai pho tam tali ki thama ki ba u Joshua ya khun u job de tang ka wei ka ba uram ka taru kam de na ka daw jung u ka de na ka daw jung akhan henrei u job yang pat ye kinong ai hadin bolo ram henrei le byang se sin u job amar ba utrwa yu la ai u kamen sim shlur shep tiang ye kinu ki thama u Joshua long ne le thama shep tiang ki thama namar u tip ba utrwa don kat ban nga de kum taru ni ki se man ko phi ala pidon ki thama u Joshua wile thama lai pho tam tli ki thama wile ngam tip kanu tli ki thama phi yala pladep banyale bat ngam tip kanu tli ki thama ki ba phin sahab banyale henry kan ma ko ne ko wei pa ko wei ka thama ka ba nga ma phi nge yele ka ba nga phi nge ya len ti ka jing ka wei pa wei ka jing ka wei pa wei ka jing shem ka wei pa ko wei ka jing ti nga kwa ban pen kan ma phi ni ka sngi u try un yeng ha jan jong phi barabor fin pulei ka kitab Joshua ublay u Yayban bat Yayban yo Joshua banong wat nom shep tiang ngangan yaring kat bat me de kum ta kan gani ka kiting ka jong blay ka bang kwa ban aiman sim pi kalong ba ngim dei ban shep tiang ladang yi haban ya malway kumoi pi habang i pet yo Jisu ngi iya ba Jisu ulong slur hadin basula dep ban ye plut por ban duai ban plut ka por ba ukpa jung u da ka jing shir u Jisu ong ya ngenyelek yang ngenyelek sikatai ka jaka kabangan pendap ngamanga mapiru anigasi ara ka day ngai pi bangin ong no ya ro ngya yang nya khun ye ka te jing yang nya le te jing ya ngan ya kan ma ga ni ka wei habau Jisu ula dap ban ya te lenti uyo ya ka jing job da ka jing mi pat ka jing bet kum ta ro ka ibang kwa ban ong pi phila ban ya limba shibon ka jing ya lenti kandon ka por honda phila ya da ka jing slur phia kun phim shep tiang jing phim shep tiang ya no ru nama pidon ba utrai long slur long klan wat nam shep tiang ok ting ka jong blai ngem de ban shep tiang phi kan do jing ya da ka jing slur tur da ka jing slur long kum kinong ile thama da ka jing slur tur ri khun badi hang ta la phila bo ning kong yo blai pat la phila rong ka chaka ka bajliyo ka jing duai la phila rong ka jing dei ka ba jan bo tra jing duai kan ma ko ni ko wei kan nom dan shu ka jing shep ting phi ya khun ni ka ta jing ya khun ni ka ki ek baro da ka jing slur bo tra don ha jan jong phi namaro Jisu ong ni kan tien yo andis knong ga bakhan ri khot ba lai phulai wong ni ngala kran ye kini ki ek ru aphi ba phin yo ek jing suk hanga ha ka ta ka perthai phin yo ka jing jinjar henry ter long slur phi ngala job ye ka ta ka perthai ha ka perthai ngin shem ka jing jinjar u Jisu ong henry long slur ngala job ya ka perthai ya roi trai rangi dan ha kaliang ga jong trai Jisu ngila long lupa ki nong job Arang ngiladon hau try Jisu ke jinge ke bangiat enti ngila job lupa. Ladang ngilanang ban bu ning kong yo bele kamat. Ngini yahat daga jing syar. Ladang ngiladon bu Jisu compare
ke ko fiesiam la ka long ka jingpang la ka long ka jing la ka long ka no ka jial anti ka jong phi jing pai download jing khuslai jingpang museum bat ka no ka jial anti ka jingdok ka jingkerdo la ne ka no ha ka gm jang phi la dang ila don mo jisu ngila long lupa ki nong job mo jisu la job ya ka pertai but syai ka bangan penkut an penikema ya phi dongin ya da ka jing slur ya kita ki jing im ya kita ki jing ya anti jing baro dongin ya da ka jing slur sya kita ki jing ya anti jing baro da ka jing slur ngintur bat ngim de ban syep ting namar utrai udan hajan jongi bat ka bakwa ban penkut ini kentin kalong hai ka jinglong marwei ka jong ajung phi da lele ru em ublei unum eno ya phi hapreng ka janti ka jingi ba marwei da lele ublei unum eno yang ai phi kata kalong ka kentin ka bangan penkut long slur long klan pial baga jing kuslai rong ska bajelio jo ka jing duai rong ska bajelio jo ka jing de je phi ba ublei pial ba shibun ka jing rong ska bajelio long slur la pia ban yat marwei rum lele long slur da lele la baro kini ye phi ublei num eno ye phi undon ajan jum phi on yeng bat phi hadu ba phina yo ye ka jing job kan ya ro yu trai ngangit skem ublei yo ban kir khu ye phi manek ting ka jung blei amen